ki baja hakini kisni kilong ki ba kata ya ka imlang salang watla ngam shimdei kata ka briu ka ba judan hakino ki bayadei bat ka kam ki ba Henry menta hakani karta ka jonga ngahap banganwan syakmat namarakat kum ka bangalayo ka kabalaja ya itu iba driver iba lasya berngem kum kitu ki ba hilaya haki kubor ki babun tikatu kadingja kadai namarba ngi ki briu ngim jukan syongdor kaladan kawai ka video ko bangalakran syapang ki dingja ki baja haki lentiyat ki jongi ki ja ki accidents ki ja kinu ki dingja ki ba lakta ki mensim briu ki babun te Henry mentapat kumba kalanang karoi susu kita ki jing sniu naba ngayo ba kadai kajing bum ya buram iwei bat kadai ru kajing bum pensyongdor yala kajing im bat kadai kawai pat ba ngim buram markeleng bat kawai pat kalong namar ba ngim shim la pensyong khia ba ublai ulakar khu yangi ka ne kerhai te Henry ngikelet pat ba nilayo kakali ngimdan sakapor pat banginnya bat kawai pat kalong kabasusi pat kalong ba hakane ka jela ka jongi ngi juya shrut ngi juya syo ngi japan ibor tang paramangi te kita ki kilong ki bam snot bat kita ki kilong ki ba ngi pen her kedan yalakad kedan long briu yala di kamut ba lada kita kiba ngiong kita kiba he kibahan kiba kilam ai haki comment section ba kidei ki bami naki taki yeng kiba don ki kedan kiba don ha kabor kita ken kidei kiba ken pendem ya kibarit kita kiba he ken pen kumnu ba ki barit ru ken burom yaki bat kadai kata kabanga jumat ha kading im jonga banga junget badai ublei ubari yanga dei ublei uba sumar yanga namar ngaju hikai yaki briu habanga yakendu hakilti ladang poiswa mangaru habanga yo ba ki persyang bakeniat no wood bakila bakila kerke nga apsua kamut ngamlut ngamja burom ngas ngau jathat ngas ngau sup kemensim habanga ai ka jing sup ya kiwei te kata kalong ka ka banga ya kinti ba malakas ni te ngayat kinti ki ba malakas ni ngam judan jing namarba ngaju perkhat ba ngaju burom ya kiwei kamut ba ublairu uri ukurku uda usumar yangi bat ngilat na kita kijing kiba dan harukum kijingja ha kane kaperthai tikadai tangkata kaba ngaju yo snow baki juong ngi ini kong ngi ima bah Henry ha kabanganya kali ngamju don kum kata kamensim ngaju pen kading sorit yala di baladangannya kakali kebahe ngam ailat kali kibarit kata bat khamtam ngi kibadeki private cars kamot ba ngi dei ban sotu ba kumnu habanginya asurok kali kijongi ngitip bangi ngi dei kibasulat yala kikam kijam kijongi bat taksi kisumo kino kita kikali kamai bade kidei kiba joab ya ki passenger
te kamut bangidei bangintip ade ba kitu ki passenger ki deban ki penyeng halakimon te kitu ki taksiru ki kila banyeng hakano karukom bat kiyat kano speed ru ki be ai te passenger te tang katahi kadai ka ba ni dei ban so thu ba ngi kita ki banyak ki kali lajong kamut ba ni dei ban so thu ban ailat ki ba kamai bat ni dei bangin pen I ya kata ka lenti ki ba mangi ki ba lakham nya ki kali ki ba he bat kham tam ki ba nya kali ki ba kamai ha ki lenti singkin ki ba ret de le kham tam bat ha ki ba blok ni dei ban ailat ya ki ba ret bat ya kata kalong ba habangi burom ki ba ret kamut ba kita ki ba ret ki kentiu ya ka burom ka jongi datang kata ngamdani ai bangan ong susu namar baki labun ki blakran ki reurang ba ki banga supan I tang khandiat ai iba ni suan ra tang ka ai ki ba na ka banta ka imlang sa alang kublai shibun